To hagani gepor nga ai ke buram shuplay namar ke jing ai ke jong ugo bekrau bo ai ngi gani galat bengini ban ngap ye ketin ke jong play bat ban hikai ru shipi ngala puli gani ke bible katugan ne haga jing dei bat kani ke bang hikai fi na ke kitab sam ngala shushim kendiat namar kalong larangan keren bro sisnem le se nganum laban pendap ye ni ke kitab sam na kadau ngashim katugat ne ki kitab kiba ngasodai bangan hikai shafi kanang ba kanlong ke jing toy bat ke jing khu ye ke jing im jofi Timenta ke sngi ngin ye pet ye ke wei pat ke sam le se mana ke ne ke baladap ngala keren jipang ke sam ke bakandai pho ba ke sam ke jong Moses bat ngadangit ba kalalong ke jing shai ke jing rap pi ba pin na ban sngot ho ye ke jing mut jong ka bat la da pitip ye ke jing mut jong ka kan ye rap ba pinum klumar ha ke jing le jong pi la ni ha ke jing jong pi Timenta ke sngi ngakwa ngan keren ye ke ne ka wei pat ke kitab sam berkata ke sam ke jong David kaba ngi shaitip ba ke ne ke sam ke wei na ki sam ngala ban ong na pedeng jong kisam baro kani gede ka wei na kisam kiba ngayo i baki brio kisngaw tanat ban puli bat kabaar kade ka sam ka baki babun bahagi brio kitip ngayo idan shipon bahagi brio kiba nadu mengadang kena adu menta kiba lada kidei ban puli bible ada kidei ban ong kichat ken mau bet igani ka sam berkata ke sam ke basis pa lai te kani ke sam kadan arfu art ligid khat ngan puli ka kat tu kat ni agane ke por bat ngin si pet kadan jing hikai ayu kani ke sam ke basis pa lai tongan puli shwa agane ke por u David urwa agane ke sam u ong kumne Komensiam jonga to kerkuyo try but baro kabahanga ye ke kerteng ke bakhocho Komensiam jonga to kerkuyo try but what klet ye ke jingle ba jong ubaro Ubama ye ke jingle ba man jong pa baro uba shna ye ke jingpang jong pa baro uba pin im ye ke jing uba pin im ye ke jing im jong pa na ke jingjat uba pin phong pan singat e pada ke jingle isen a but ke jing isen a bejam uba pin kedang ke shintur jong pada ke iki ba kat ban pin temai ye ke jinglang samla jong pa kum ke pukni utrai ule ye ke jingle hok bat ke jing bishar kita baro balaban ben ula pentip ye lagi lenti how Moses ye lagi jingle hagi khon Israel utrai udap na ke jing isnai baru ba ai bejin surban bitar bakin rai ke jing isnai Unom yele alagi sngi limni unom bat bitar junam shimle angi kat bakum ki pop jingi limni shimla ainong yangi kat bakum ki jingle bomman jingi na bakat baga beneng ke jerong kli ke kendau ke bakrau kat taken ke jing isnai jo kolong ye kita gi beshep ting yu kat baga mingi ke jingai na ke sep ngi kum tau la penjingai na ngi ye ke jing palat jingi kum jo ko mau kupau isnai lagi khon kum tau isnai trai kita gi beshep ting yu na bau tip ye ke jinglong jingi ukun mau bangilong kendau kisngi ubrio kilong kumu pelang kumu senti olom kum tau pho na bagal air ke ya lo jong utum dan shu baga jaga jong ukam itu shu yo hari ke jis nei try kalong na bom jukut agita ge beshep ting yo baraga hok bat ka hok jong u ki kon agita ge baraki ge jutang jong u bat agi beken mau ge hukum jong u banle iki try pens kamera ge cat ge beneng ge jinja jong u ke sinchar lor baro tu kurkhu yo try piki angel jong u piki bakrau bor ki pendap ele ke tien jong u daga besngap ge jing sawa ge tien jong tu kurkhu yo try piki pa jong u baro piki shakri jong u ki bele ye man jong u tu kurkhu yo try piki jingle baro agi jaka baro ge jing sinchar jong u ko men sim jong a tu kurkhu yo try ngala puli ye ge sam barok wei kedan arpu arta ligid khat but balinga puli ngani sam namar ngakwa ba pinsngot ho ba kidan ki eki ba ngi laju puli ka
ngila jutip ya ka bat ki bobon ki brio ki snotanat ban puli ka henry ki dan kat tu gan ne ki bangakwa ngan pia ya kan ke sama ka rukom ka ba shai khnang ba pindup sngot ho ya kan ke sam ba ka de ka krau bat ka ba kodor pi da pi puli ya kan ke sam ka ba shispa lai marsens dang u debet u ong ya kan ke ktien ngan puli biang wong ko men sim jonga to kur khu yo trai bat barok ba hanga ya ka kerteng ka ba kho jong ko men sim jonga to kur khu yo trai bat wat klet ya ki jingle ba jong ubaro fi kani ka ktien ka ba ngakwa nganda khamsong ang ni kandiat namar ngakwa ba pin dup shai bai ka ktien ka ba koridor hadu kata ngala jiyo snow ngala jiyo iru ki briu ki bapuli bat ki bakut igani sam ki bakren henry ngaklem yo ipat bakandan gajing sngot ho igajing mat jong ka negit khot ka banga puli sipi balay nga ongkom ta namar hagajing puli masya yo ibe ki brio ki puli nakabenta ki way kat bagani ka sam ka bau debit urway hangni kamsim day nakabenta jong no ro kani ka sam kadai ngalaban ong kadai ka personal sam kadai ka belong individual ka ba shimet kabalang personal kabaya day pat ushimet kaba ukren ya kane gesam marway aga jinga day baru play mateng tengi puli ne gesam na kabenta giway aga jing shishala da pipuli ba ya kane gesam u debet uklem kren na kabenta giway uklem ong mangingin kerkuyo tra uklem ong kumtawong yala ga jong kamensim uklem ong yangi u ong yala di u ong kumensim jonga fi habu ang kumensim jonga to kerkuyo try but barok banga ya ke kerteng go bkhot jongo balai u ong ngene kitin ong kumensim jonga kerkuyo try but what klet ge jingle ba jong ubaro fi ke nig sam kadai ka wei na ki kintien ki ba don kamba nganda ban ba ye ke nganda krenika de ge jing snot ho go bejanai ba balai nga ongkum tanamar ngala puli ga ne pat ngayo I bagani ka ka don kam ya nga yipi bangin pendon kam ka aga jingem ka bamot ayu fi ka jingi kai bangi yo nang ne ga dai bau debit uklem keren na ga benta ki khon Israel uklem keren na ga benta jong ki wei pat ngan ong biang sisin ukren na ga benta yala di uong yala ga jong kamensim ukren yala ga jong kamensim fi haba ukren ya laga jong mensim ang kumlo ang wat let klat ya ki jingle ba jong ang kumensim jong ap ker khuyo try fi hang ne pin sa snot ho bagidan kadan kane ke jing shisha bak bang ni dei ban tip ba igene ba u debet u de brio u ba hikai ngi kane ke sam fi ka hikai ngi ya kane ke jing shisha ba ka jingi dei jongi ba do play fi teng ka mensim jingi ka ja no play teng ka mensim jingi ka jingai no play ngi klet ik bo play le ka mensim jingi teng ka dana ka jingi le ka mensim jingi kam kwa ban roi ka mensim jingi kam kwa ban aingo ka mensim jingi teng ka thai teng ka snosi ka mensim jingi teng ka don jingai palat ya ka ba kamla shu ya ka ban ong yo play but teng da ba ka mensim jingi ka klem don shu ha ka ta ga jaka ka ba biang pinyo iba ka jinglo mensim jo pi ka hial na dong shadong nak ta ka daw ka don kam yangi bangin snot hu ya ne bangin kren dala de yala de malagasngi desi kata kektien kedai ka bahajrong bah ka ba don kampalat bafidai ban snotho teng ikran ki we indrai ka ni sam ka kran la de bat nga kwa ngan kan tu fi ba kumo debit ule wang komen sim jonga nga kwa ba pin ong ye ga men sim la jong man la ga por ba teng ga men sim jong fi ka shai kum per khat ye ga basneo ka shai kum per khat ye ga ga ba du jinkerman ka shai kum per khat ban ye ga ba sngosi ka bam tei ka bam yarap pi malaga por ka wan ga tan rai u debit u ong yela ka jong men sim wang men sim jonga kamot ko ka men sim
wang igini gikten padai ban kerkuyo try ukuran ya laga jong mense takadaw nga sa ang ipiba na pipuli ka Bible what you ya stat namar ka Bible ka dan sibon ki banong pet pinda puli na ngani nagkitab sam kala nang ka basaw po ar la pipuli tangi ka khat chua ka bakat no pipuli khat besan ka ang kumne balay palong ka bala penno ko komensim jonga bat ba pen papen ki hapo jonga piganiru la kren ni gani sam hagata garuko bagani ke samru kepada ke sam go jong ki khon jong kora kani ke samru kedai ke bala kren ha juk rukom ba niu berwai kani ke samwang balai phalong ke bala penno ku ko men sim jong abat pa pen ki hapo jong fi man ke por ko men sim jingi ke pen ki apo ke ki jing mat ke men sim jingi ke bon sien kalong ka no men sim ke dan ke jing hiar ke jing no men sim u kli la ke jong ke men sim wang balai phalong ke bala penno ku ko men sim jong bat bapapen ki apo jonga to kermen pa hau blay nabangan sayro yu namar kejing kia ke kmat jongu hangni fin sesngo to ba uniu berwai ni samru Ukraina la jong mense wong to kermen pa hau blay wong pa blay wong pa Ukraina la jong mense klem kren pi klem kren nga wong balai palai long ka bapeno balai pisong ngasi kuran ngi minsim le jonga garu kom brio wong to kermen pau blay nabangan yaro yu naba hau blay nabangan yaro yu namar ka jingkia ka kamacho arsinu repeat igni ka ktina gni sam ga savoir wong ga khat ga khat way wong balai palong ka bala penno ko minsim jonga balai ba papen ki apo jonga to kermen pau blay na bangan si ro yu balong ka jingkia ka khamat jonga bat u blay jonga aga ne ka tian ga dai ga badan kam hadu ka ta ye ki priyo ki bomot shisha ban shakri yo blay fini kendo ye ga jing no minsim fini kendo ye ga jing hiar ka minsim jo pi ka long down ka long hiar kum to kadan ka jing ngasi kadan ka jing bam sngo kwa ban ne jing seng ban shakri kam sngo kwa ban ai ngo yo blay ngakwa pindan ka ne ga jing so to ban kren ne la ga jong ka minsim ala ga por ne ga badan kam kadai ka tian ga bakrao kata ngakan mau debit bau le ikene ka por ka bau ma ka por ka bau debit udan ka jaka ka ba ul shakin na lut tinga gi jong ugi kon ka yeng sem jong gitu ki sipai baro udan pok jaka jong ri nong wei mdan shu e ban le kile yam ki pai ba gi bol ban ta mau yu fi puli ikene kitab Samuel ngashkuran kendiat ikene ke bedan ka ma pa pintip Nabi puli ke kitab Samuel ka banengkong ke nong ke balai pau. Nabi puli ke ketien dah habam dan syo tip syo lo ban le. Ula apa ke jaka ke ba sngot syo ke bon le. Nabi puli ke sam ke balai pau na ke khat ke ba henri ukong. U debit ula sngo pisa na bagi tagi pat ba ke le ong ban len them mau yo. Namar ki minsim jong kita ki brio bro gila thang wepo we bro namal ki khon shen rang ma namal ki khon kan thai singap agani re ga banga shet kran ngan pen gen ma biang e fi wo gom ne henrei u debit u lapen klanye la de how try bo blage ho fi gani ka tien ka ba ong u debit u lapen klanye la de how try kani ka tien fi ka de ka tu ko bo debit u ong mene ong ko minsim jonga tukar khuyo try kadai ketua baong kitab samnong masawar balai palong ka balapen no habau debit uang ulapen klanya ladi how try ubau blay jong u kadai ke krani ke epitem ulapen slur daladi ladi akaktian English kaong he encouraged himself ulapen slur daladi yaladi balai kaong kumta namar man na kapor ka ba kibriu kimla syo ban encourage shifi kimla syo ye ka ban penslur ban aimen semepi teng ki jingja saudang kila long palat ki belong persha tem dan briu syo bala ban yarap him dan pastor dan nang dan manu la i lo di pimarwe pidana ga jaka ka ba marwe ka ba pim tipuno ban le hang tau setan wan perkhat epi un kta i jingmot ban un kta i men sem japi
Rela da fidan kani ke jing pla ke bakrau ke jing pla jong ke jing ka ba phim kran ni ki brio ka ba phim kran ni ke jing hare pi kran ni la ga jong men sem ban ong ki ni ki kintien ko men sem jonga to kur khu yo trai ko men sem jonga to kur khu yo trai but what wong ni ki tin ga bang so tan wong ka ba baro ka ba hanga ya ka kerteng ga ba ko jo le igene fenio ikan kan tang preng san minute la da file igene hakapor ba pisngo no men sem yang jaj ra la ki ti ong kom men sem jonga to kur khu yo trai ko men sem jonga to kur khu yo trai but baro ka ba na po jonga I can kur khu ke tengo ba ko jo fenio i la da file kumta fenio i igene go wai fenio i tang shipang men sem jong play unyo jaka yakaban lift ban ra yaga men sem ga jofi ba fin sngo to ka wan biang ka mo ka push biang e fish khmat ka ra biang e fish che khmat pi dot biang ga jing te baru play la da finot ban ong kum ni malaga sngi mana ka por ban ong bet ko men sem jonga to kur khu yo try ko men sem jonga to kur khu yo try but paro ka bahanga ye ka kerteng ka ba khojo angai ngasat yo men sem na ka ni sam kadai ka sam ka bakrao mde banga puli nam ta giwen renga hikai bagani ka sam kadai ka bo David ukuran yala de apdeng jong ka jinge ka ba ka khot ka ba aro on ko men sem jonga to kur khu yu try but what clet ye ka jingle bha jong o baro pi but what clet ye ka jingle bha jong o baro kani kadai ka ba ngasngot na palat ha ka jing em jonga Namar teng ngi juklet. Ye ke jing le bah jong trai. Kade ke jing long brio ke ba ki brio ki klet. Ki brio ki juklet. Ye ke jing le bah jong ki wei. Khambun sen hinga yo i be ki brio ki klet palat. Ye ke jing le bah jong ki bobon. Kham tam le ngi klet ke i ke bo ble ke jing em jangi. Wong hang ni wat le klet kure ni la ke jong ko men sim wat klet ye ke jing le bah jong play. Kan nungut ngi klet. Kat nungut ngiklet iga jingle ba jo kay iga mga mut ban ong ifiyang ni kadai kan igaway nadu besdang hadu mentagasngi lada pinang ban nyo iga jingle ba jong play kabun ka jingle ba ban iga besneo rinda ga jaga besneo ka jingem ngiklet lut iga babaha baro pat ngikusla iga way ka besneo but they kata ka bau David uang ko mensim jonga to kurku yo try but what num klet ike jingle ba jong baro piti bu brio u baklet ike jingle ba jong play ure brio badon lupa ga jaka jong ka jing shaile haki bor jong ka jingdom namar ka don't not ka bam sngongo kam don jing day badu play kadang jing day baga jing sarang kadai kapa be yo brio na ka jing darakat ka jong play kena manum slam nga kwa ngan pen fi ya gani sam ngala kran fi baga badingkong e gadai bangi de ban kran dala de kaba ar ngim de ban klet e ka jing de ba ga jong play kaba lai ngan puli gani khat balai ngong obama e ka jing le baman jong pha uba shina i jing pang la ne uba pen kia i jing pang jong pa baro uba pen im i jing im jong pa na jing jat uba pen pong pan singat e pa da jing le is nei ba da jing snai pa jam uba pen kedang i shin tur jong pa de ki ba kat ban pen tmai i jing lang sam la jong pa kum ka pukni pi ukran ni ne ya ga men sem la jong hagani ga khat ga balai adu khat ka ba san ka ba ngala puli shapi larangan supia ang ni ngan ong na kaway kaktian. Baka ni ka jing ruay ka kren ru haga ni ka dukat. Ya kata ka jing penio apat ka jong play ya ka jing em jangi.
hang ni view i bau David usdang ban keren bau play map e jing boman open kia e jing pang open em e jing em jing ina jing jat open pangpan sngiat ingi de jing le isnai open kedang i sintur jungi de ki eke babha open thamai ye jing long samla jongi kum ko pukni keren ye restoration ladang abo de ketin English keren sepang jing penio pat kajing pentamai pat kajing klepat kajing ai biang kajing play ya ke aka ka bangingi to no takadaw David usngot ho igane on what you glad bo play de play ubala ban peni opat ya ke aka bangi to no fika restoration kadega subject ka banga chus ngautan palat aga jing pule Bible juga mangayo ibo new play ude play ubala ban peni opat hangi ya ke aka bakraw nakatadaw nga tuwai kene kapor bo play un pen shai fi bahaba pidu jing im jang fi ma da pi shakri u play kadan kapor ga jing pang ka do no teng teng ga jing bakla ga jing im kawan sngo go play map sho kadan kapor da kawan ga jing ile ga jing im sngo go play la i no dan kapor ka baka buram ka jano bat ka mo ka kata ka jing sngo go dan e sho ga jing im kadan kapor ka baka shintur jungi ka kran ki ba ki bom dei shu ki bom tei na mar bangila yo ipala de jing e but kadan kapor bat ka jing long men sim jungi ka kalat man and hangni u David urwai uang try ngai ngo palat ya me amalong play u map yanga melong play u pen kia e jing pang melong play u pen im e jing im janga da keren bay ang ni udah play bala ban penio pat what ia ke jing long men sim ka be im ka mal chau play kani ka ba ong upun thamai ka jing long samla jongi kum ko pukni kani ka keren ga ifitep ka keren ia ke jing penio pat ka jong play ia ke jing long men sim ka ba thamai biang sa chisen fi kani ka de ka ba play kwa ingi bangin sngot hu shai baka de ka ba dan kam hadu kata-kata ban sngot ho iginong rem nagaktian ka jong play tapi puli ga sam shus ngot na rei nda bang pia kumne kanyarap e piba pin sngot ho hadu katnu ga sam ka kodor iga jing em jingi katnu sin vi yo ibo play pen kia ife katnu sin vi yo ibo play ma ife katnu sin vi yo ibo play u ai biang iga jing lai sna iga chang o ga jing em jofi katnu sin vi yo iba ka shintur jong pi ka kren ni ka bom dei re play pendap da ka ba kat no sen vi yo iba ga jinglam and sem jopi ka kalat men and re u play upen thamai ga jinglang men sem jingi pen samla biang kum ko pukuni on ga Bible tingin ya chikmat agane ga sam ngala pen ifi ga ben kong ga de bangi de ban granula de ka ba an ngim de ban klet ga jingle ba jong play ka ba lai ngi de ban tipru bo new play u de play u ba snot nat ban penio apat angi eki bangi to na nang ta de pipuli na khat ga ban riu ter tongini puli ne biang sajisian ngan khampuli ne khamjrong kongkum ne utrai ule ye ga jingle hak bat ki jing bishar kita baro balaban ben ula pentip igilenti yo Moses ele ga jingle agi khon Israel utrai ubadap daga jing isnai baru bai e bujin surban bitar ubakan roi ga jing isnai unom yele ala gisngilo ne un ambat bitar junam shimle angigat bakum ki pop jingi lemne shim ainong angigat bakum ki jingle bamman jingi na bakat baka beneng ge jorong akli ge kendo go bakraw katta ken ke jing isna e jo galong gi kita ge beshep ting yo kat baga mingi ge jingai na ge sepngi
kata ula penjengai nangi yagi jing palat jingi kumjo umo kupa u isen ay lagi kon kum tau isen ay try tagi beshep tiang yo na bau tip yagi jing long jingi ukun mau bangilong kekendau dapi puli yagi ni gesam na duk dekat ke ba nrio lesi la dapi puli hadu ke dekat ke ba katno hadu ke dekat ke ba katra ngan syudi bait manganang nila dengan pihak yang kena gesam. Ngan ong biang sien ke benengkong kuren syafang ke jingla ban keren dala dia ladi. Kebaar ngim de ban klet i ke jingla bah ke balai. Bengi de ban sngot ho bat ban yo i bau blay de bala ban penio pat. Hangi ya ki bengi do no. Bat ke besau hang ni ke bang sngot nat ke dei. Lada pipet bang ni pipuli ke dei berjerong mentan ngala puli. Kadai bau blay hang ni upia. Ia ke jinglong ke bakrau ke jong blay. Bat ia ke jing telat jong ke jinglong beriau. Kata kadai bangayo iyang ni. Hagi ni kesam nganut panong ke kotor hadu kata. Bafinio iya kata ke jing krau ke jong blay. Kata ke jinglong blay ke bersisha. Bat ia kata ke jinglong beriau ke bersisha. Dafi sngot ho ia gani. Kan penlong ya fi bapin. Dan kawai kan nong rim bagata kadai bapinom yo ban sngot sarang. Hakai kairu. Uong igini kikten ngas ngotonar kong utrai udap daga jingis nai. Ban uba ai uba jinsor ban bitar uba kenrei ke jingis nai. Unom yale alagas ni lemne unom bat bitar junam. Fikani kadai kekeren ni kekeren Jepang ke jinglong ke bau blay udan. Blay pi lada pi perkat yo blay daga nega rukom. Kan ya rap pi bapin ya cikamat ban syakri yo blay. Mni bapin tiang. Namar hang ni utrai merbanang David uyo iya ke jinglong jo blay wang. Ude uba dap daga jingis nai ban uba IA uba jinsur ban bitar uba kenrai ke jingis nai. Unum ya le lagi sengilam ni unum bat bitar junam balai. Tapi pulih bang ni pilap bau blay yang ni ukwa ban peni ya ke jingi per. Hapadeng jong bat jongi ke beriau. Ublay ukraw aga jingis nai. Ukraw aga jing map unum ya le lagi sengi. Unum bat bitar junam. Ngayo wat dalaga jong ke jingim. Bau blay ubanga ngakeren, banga yalap, banga ngej, ubanga penbena. Masyatu ipiyang ni malaga por. Haba ngarwai tu kejing ruai baong melong bakrau. Nang ta kat no melong blay bakrau, ngisay ruai tu kejing ruai. Hot ni yo kejing krau jo blay hagiliang ke bubuan. Ni blay krau bu penlong ya ke pertau tau ke met peneng krau syong ke peneng krau namar bu de blay ba mau balak ban le iki ke siminit. Hai baru abang yang ban keren ke jing krau jo blay ngam yang tang hang ta. Ngaju snotenat ban perkat ke jing krau jo blay hagawe ke jing long. Bagata ke dei haga jing map bat haga jing isen ke jo blay. Kani ke ju penlong yang abangan syakri yo blay kambaha malang sengi. Nama ngayo ibaw blay uya per nangi kipriyo. Kipriyo lada pi bakla. Arsen ay sen kim lama kikin mausa. Kipriyo pinlap bagi priyo kibat nuat kibat bitar kim laban map. Kata kada kejingi per ke jong blay baru priyo. Upriyo long kumta. Right, ngayo iyo blay, bau blay udah na jerong krau ke jinglong, mau udah blay bau pimla pin mudur ke jing krau jong. Hadu kan no blay bangi syakriu krau, ha ke jingem jing. Ngakwa ngan keren ni kat kumbang asyam sim, ha ke jing em jong. Habang rak lagi ketiban kabre untuk ban ruai ban mani utrai.
habang ong bakraw long try ngarwai du jrai ba ong melong bakraw nga hoi ngam da yo i tangi ga jing kraw ha ga jing pelong hari ga banga yo i ga jing kraw jong play day ha ga jing yai sha ha ga jing yai ne ha ga jing ia ha ga jing isnei ha ga jing la ban ma ha ga ta ga jing i ga jong play yang i gi preo nga jus ngo buram yene banga yo i bo play u ya per nangi gi preo mlang ban penir kat yo play ban ngi ukrawa do kata ba uklem ai no ngi kat bakum ke jing le jongi ka kata ka de ka waina ki banga sha ngo ngo palat yo play ba uklem ai nong te hangi uklem ai nong api Siya nong ifi, pimla ati ban pinbiang yo play, pimla. Pimla ban pinbiang lut yo play. Ngam ngay, bandan priyo bala ban pinbiang lut. Ngimla ban im ko jing im ko bapan sngo bahalot yo play. Ndray uplay ukraw hadu kata. Baha ka jing yo i jonga, yo ka jing long jong play. Ngayo i ba ukraw, day hagatagaliang. Haduk matagis ngiya mga kreni fi wat hagani kapor. Ru ngayo i ka jing kraw jong play. Bau play ubas ngotho yang i kibriyo. Uplay ubas ngotho yala de bau penyeper yala de. Haga jinglong. May idan kibriyo kibang uplay map shui pi na mapilali akum tam. Nga perkat haga nukuru kompi penihar dore uplay. Ba lama. Dan gibang bau play mo pili akum nete na marba day na mapili akum nete pi yakendo mo iya kata jing yakendo ina jing cha ka ba hadu kan ne day na marba pila le akum to ngakum perkat bagata ketien ka day tang para priyo baru play kata kam day pi wat nadu ka ne ka por jong ka hukum ru David uyo i baga jing lang jong play ka lang mau play uklem ai no ngi ka bakum ka jing le jangi uklem ai no what you do ayo no try nga day ban priang ini mga lale pom la nga lale nga kwa nga no fiyo ka day ka tatang ba walit mo ublay ba yang siya nga beneng nang tadaw pe pipi baklaw ay try walit mo kum tayo ublay wala yo i da ka takadori ublay udebet sakraw na mauyo i ublay da gani rukom uong i gini kiktin shimle angigat bakum ki pop chungi limne shim ainong yangi kat bakum ki jingle paman chungi nabakat baga beneng ga jerong akli ga kendaw ba kraw kata ken ga jing isna ai jong kalongi kita ki bashep tiang yo kat baga mingi ga jingai na ga sep ni kat tau pun jingai na ngi ya ga jing palat chungi kumjo kumo kupau isna ai lagi kon kum tau isna ai try ta ki bashep tiang yo nga perkat yo blay dakani ga sam kapelong yang abangan luet ke not bat bangan sarong bat bangan nang ban iet susu inu play nama bau mdan kat unu play mdan kat unu play uba angkat baga beneng ke jerong akli ke kendau ka bakraw kataken kajing isen aja ugalang kita ki bishap tinyo mudor kita kajing kraw jong kita kajing isne jong play na kita kadang dengan ya snow ke brio bagi keren bagi lap bagi ong bo play bishar fi bo play bishar ngasai kum perkat ni kata kapor bishar jong play kadang laga jong henry hakanu ga dur fi yo iyo play nga yo iyo play ga ni sam ka bashis pa lai nga yo ida ga ni ga dur bat nga snow tenat ban shakri yo play ngayo iru bangangam biang lut teng ka dan gepor bangat hait dan gepor teng ka bangam ngam sngo kwa andre ngaken mau bau play udah play bakraw nga bakla mala gepor mle rain menit hu ifi gata
Kajing bitar kawan teng-teng. Kajing sarong kaya le. Nri malay ko por bang akin mawi kajing crowd jong play. But ngayo iya do kat no ngilong. Mau ki brio ki bom long. Kiba telat. Kiba long fragile. Kiba long vulnerable. Kibom dan ru em. Fi teng-teng ngisyet berkat ila dia bengit hap irengkat baru play. Waju shim kita. Waju kenya ila dia filang important hadu kata kini pertai bapi ken bapi kam kerpang em dan ni datang ke kendau ngasai sungutanat igni bau play wang ngan sepoi setan reka bang sungutanat ni galang kumjo kombo kupau isen lagi kon kum tau isen try tagi besyap tingu nga kwa penio iyo play daga taga dur belengem yo iyo play kum ta bakumbau kupau isen lagi kon kum tahu beliau long yang ni. Nga kuat ngan keren ni gani berpindup syai. Bahabapiyo yo beliau kum kupat try. But bau treat if kum lagi jongki kon try. Beliau ngan ong if kupa. Ia lagi kon kinda baklakan nongan noro. Unile iya kaban wat ikalenti. Ban pen baha. Utau de beliau ubeshimingi kum ki kon try ke jauh. Ban mday tanga bang sengot nat ke dekat bekat sawo baong na bau tip ye ke jinglang jengi uken mau bangilong tangka kendau mudur la dau blay tip bat ken mau bangilong tangka kendau shanongin poi mendag sengi ngayo iba blay tip ye ke jinglang jengi bat uken mau bangilong tangka kendau trying us ngoman ong trying a aingo yeme mame shong shipeneng henre me tip ye ke jinglong jangi bat ba medaken mauru ladamen klet men penlong ingi bangin ye rengkat bat mengin ha ba ke jing bishar henre namar ba meken mau ba mala tau yingi naga domet bat ngilong tangga kendau naga tagadau ublay tau ye ke kendau ublay shim ye ke kendau ban ong no da kowe ke kentien penyerengkat ye la dia bat ke kendau bat ke kendau kamla ban sarong khmat chong play ke kendau kadai ke kendau compare pilong kat no compare pi kraw kat no compare pi riu spa kat no compare pi start kat no compare pi la kat no compare pi im kum no pi poy adu ang no wat klet akmat jong play utip ye ga jinglong jong pi baru kun mau ba pilong tangga kendau kani ga sam gede ga kraw singa nom pulis shu igane hinga nom kren shu no ma ngam yo shu ko por reda pi puli pat ye ga ni ga khat ga bakhat khandai sheneng filap bau play usngotunat ye ki brio ki basngap ye ke sur ke jong trai bat ki ba pendep ye ke ketien ke jong trai play usngotunat ye kita ki brio sapuli nang ne wong ki ba pendep ye ke ketien jong daga basngap ye ke jing sawa ke ketien jong wong to kurkhu yu trai pi ki pa jong bara pi ki shakri jong pe wong gumno pi ki bale ye ka man jong pi ke jing shakri play ke bashisha kadai ke bangi pendep ye ke ketien ke jong play ngi yos ngau ye ke ketien ban ngi pendep ye ka nganget kalalong ke jing kurkhu yu fi kani ke sam ke bashis palai te hagene ke pon ngan duai na ke bentang ne ke jing keren berkan long ke jing aimen se me pi beni a chakmanta kupangas ngongo eme gane ke por pamelang blay bekrau palat meklem penyerengkat yala debat ni melang blay ubangim laban tau ye ke jing krau jame
Pat menta gesngi nga aingu ba metep ingi bengilong tangga kendau. Pat ngi melajit ingi bengin syakri me. Ngimbiang lot nrengi ngisngan ke try. Na ba mepet ingi kum ki kon try ke jame. Ngai lot syame ke buram. Kertengge jong chisung itwai. Amen badaben. Dobren kerhui fi kublai shibon.